Hey, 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 la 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 la. Kamte hayu bangadon hamsi jing kya jong kadonu badnu ngan benta ya jing susi mat ba phu sam khi perthai kayo i berthei badap tanjing setelah umat kiwan pentlor jing kemen kiwan rong no nanga man bapu sam ki berthei kayo i badan bo balak banyak umat batlo berthei badap tanjing setelah umat kiwan pentlor jing kemen kiwan rong no nanga man bapu sam ki berthei kayo i Marway nga jaw, hi umat tha.